parlok ha ka ban kong ngi pan pa we je songo yo play track ran ha ka ba sai sian pat wala panesham yang ye phi pat kom juru yang ngi ki pai pa I we pai we te da shisha ka ne jingja ka long ge jingja ka ba ngo shar khai ka ba ngo ting hi ru ha ka chu ka por ha ka ba ka ne jingja kala ja ha ka ba uni rang ba ulai thu pat kom jur ki khon gi ti ki lai thu ha ka ba uni rang ba ha po ka pan thor ka chung ka uladon we mau nang ha po pat chung tau mau kaladon ko ka kanjak nyang ka ba he anang kata kata ula iting isir te ha ko ka singi na ka leon rang ba ula ko an panyap e ka te ka knyang te nang show ban le kumno te ulej ban thiet da ki tu bomber ni ki bolong kum tu ki bomba taka ki ba she ya thangi khana ha ka por diwali ne ha ka por new year kum ta ter pa ba phi te pi te ula te lang shi jaka kum ba khat salan ne arpho tali hambat pa ba phi te biru ba na preng ki tu ki bom pataka ki tu bomber anik tu ki bom rocket uba kam khlan na preng ki tu udei be tu bomber ni te ha ka por ba ulej thang nomor ba utu ujing thang ulakum dei tanang kata kata ula sngem te shimla me ding tanaka leng ka chu kat bau dang sliu ha kata ka por kan san ula bathei bat pet ke ka baja ke ka balong pa ba kalong ka ba soma ka ba so tiang ha chu ka por bat khuble shibon khuble sha charmo kong ha ka ban kong ngim la shisha klam da pan pau which is so ngo yo play utrai kan ran ubal pan poi yang hak de ka yeng ka sem ka chong phi te ngi so shibun ke hak ba de bat ka chulong jing em ka pa phi kum ka yeng ka sem phi man ngi dap chat ka ben chim chong ka ching so sunday te ka wal hap de galti ka ba chigai pan poi she de shnong ka ba e ka chong phi ka shnong berki de ki so comment pat ba ki por ka de ki chapya ka start ki chong play te kong ngim kwa ban bun ya ngim kwa bunktien ngite bagi pan ba hi ki kwa ban yes go na phi ya ka e ka ba ja ya ka e ka bolong ya ka yeng ka sem ku chong phi te ki khon dang iton spangut ki la song lok la rimut ha ka to ka man dang ya thot nin dang go wi ba shi de thot de do ni be ba shi de thot de tan tai don sa saungut ta kan thei lai ngut san rang we te ki san rang lai ngut ki la thi song priu bat ki kan thei ro la lai ngut te ton sa saungut te san sar ke namar hakaba lej pelaro ngelasu long pa hi manga kami te katnong tap takajing sneu kabacur namar ban palit skuli kun rumla namar mana wakarsan hayang sam te kata kenya sal ukpa hakat na do ba dang klan hai pa te hayang pendap biang mo hayang sam ngi don sipong spar sangut senrang ndruk thai te ipa kan ngi jing che ipa ba ngla su ban tre man yu te na do ba ngi ki bala he ro ngi la ya le jing bru te hayang don stang ki thai to akni kitin nge phikin mo ha shwa kan nge jing ja ki don oki wi pa ki jing ja ipa jong phi to ye tho to bar te ka ban kong kalong ba adu ban poi ham ne put ban jia kham chur ne ne ka ban kong ba long ba uyo pom da ka wai nang ni na kjat pom na kjat ka nang ta ngal la chem ka ta jing uyo pom da ka wai te lek prat long lek pen khut pen thor lek pen khut pen thor tu pang sa psen pu psen pu psen hadu ba ni haban raja hospital te i ong mala da phimra hospital ngalayap mara kata kecing pang ka ta jur kawan kata bisa sedem te bang seng i haban ra no sha hospital te na ta tau ta nang ta na la jam kata kecing pang jing pu psen te sistem kan jir khat kata lai sistem gumut kan jir kan kecing man sau di pa ajo ka jing snu bok kan te lai sistem ha ka pa lai sistem gumut
kanega jing chia ba Cai. Senam you. Ja. nam arjar po Ajar po. Tega jakum do tu itu bare. kanega jing chia jing pa ba hai jing pa kalamo te ila kum ba kalano kum ne ba insa haban pai do kini ti khmat te Ibakalah akan ugur ko bare kat kum bajing tip yung pik. tip namar ba ngim ya don lang ta chaka namar ba ita i jing thang jing i me ding de i lại kan bala ban me yang ta tau ki thai no ha pa da khti super sang mo sang ban thang namar slow Long bau la sengem la yum tu ke. adin bala de thai du shu syong marwe tu nadu ba arbaje haduk sobaje janmit salap bro dan balap isu pertabru yarap Hata kapor pira po bisa. Don ti brew ken. don ki bru ke balap hang taru kim lut su ban lek Oh la dor gi balap sha. ki don re kim lut su kan man Yarap. ban yarap nomor kilating lo we te we mana jongi sta de ilek mar alap su to we lap no to we de te uta una wan pertabru wan wat bru kan pan ni le jarap te lap no satu mana te lap to mana te usaya ya sem no daga janjri ya kup no ba la kan ter palat dah Kun barok ki parasdong le bare lu. laya mare ha ngade kata kapor de ngadang sum ngalek sum syawat mar ba hak ta kapor gemut ba ngi penlong jing asang siying te nadu ka ying jong imi du jong imi dang Barok si para mi ken. te ngi laya temu hak ta kapor bangimnya penkut no hang ne haying jungi bangimnya penlong jing duai nomor da pan le jing asang sing meneru ngim la syu ka tu por Oh lockdown. nak tahu teh iya ong bangin ya ot siar ngin ya penlong jing duai no hak ta kamit sing senjan hak pesan terik jo menai April senam arjar po te hatu je kajian kan kumne Te ha bagi parasdong ki po hati ki lokum dapat bai I pagi. prasnong te giton ki banut pan lek sumar giton ki banut su kila jupai no daga kim nut su ban pet ngate ele de namar ngayu ik tu ki kine ki kti jeng ki pagi la don stu mo La pret sa prel na ke. sa prat stu ki mau stu ete ngate ele de ngam ti bru su kan Te ya gitu ki hendok ki Batam gitu basit si ki mau I pi ele umna. utah men jonga uba melele re usu tam no ta tap no plastik on ra sane kilap long be bala san do pret tu su tu tang bala pret Allah la pret. Itu tong bagari gedok ke. do Um itu sure bagari ka kti de ka jatang itu sure. itu sura ane ka snam te ka snam long gumba la ajaka ot no si tu ka snam mar ka long mata ka jaka te ka snam ru pai la syong gumne itu su ka tur mar kala kane ka dur kamar ru kala long ba pthu de Ka pai kala. kane ru kane ka sedem ru kala pai Trai ke jim ke jong pi trai ke ban Islam bre tu pada imo. padu ire dang Sini nadu kata por hadu mata ngadap ngayu Islam ngamlong masuk long king bayong nak klik te nala poi saying ngaken dit bendro ta e paru la ya wan ra ki bro la kasnong mo sing le phai jong kasnong baki ya wan ra no ki ya bet khoj e te ngade hai ching tip bro su dengan tip ne Mas apa itu pintu bre. tip su nomor ki tu ki do ki bala pat sani setai ki apa bit ki mau kan ba dengan ngade le dengan tip bro su te kin sa penyarap no ki wai wat yang ngaru haban yara Ti mi pa. ime de mara poi hang ne ban tip ba ka kamaru kala pat ka tip bang tang ti siliang tang ti te andre nala raja hospital la tip ba ka kamaru kamlong su tai sa sibil nala le sa sibil kila tu kit yang ngi tu ya jing chia tu hok ba ka ne jing chia jing pa gum ne
tentu imla syu haban lecha ni grim tu hagas nam lok tau kan mau kijing jencar kamut bala palat ni tu tagin kan osip ni kesem ni tip balik kan lok mlemo ma te chu thu ta ka jing xem jing e jing ni kum king kesem Benkat kata kecing jahat tapi 4 lap kecing bujuk fiba barit. 4 lap dang ipa Arsenal lai snong gilai poy ni pan pe pa wat ka jing yo pom wide ro tang ipa bala kam palat kan ka kidat yo pom wide kan ne nang ne shan ne pom bin nang ne shan ne Rahe ikin mo. Kemud hadir kata kecing jahat ikin gelomba. Kajing ya kalan umpan sisu yai mei yai para yai barang dan hayang ikan peli wat ba para balik school hapan du balik school nama jangan masuk ban pak school ban kang school email rumah peli pak school malu malas no tu tang ban lecah kasten hapu nak Malaysia Te wala na pi la le ha lok kham jai na de kisno re kum le shimon ni kising plaj por le mi jong pi ban ron lem dar kat ban ngi kom gre ko por na gele ngi jong le kim dan ni pa gen hai are ka ti tang wangi wan hang de ban pen sap riang ya ga de kising ge jong ka yeng ka sem gi jong pi are ka shong pat sa ki paj ba lakin wan pit lakin wan jong on em na gele ka jong ngi la pen de ka kamram na gele ngi jong pi la pen de ka kamram ban ni thu ka shong pat sa ki paj ba ngi kar pa ki paj ba pa ke wan pe ken wan jo lem ya ga de ka yeng ka sem pat kham tam pin ya so kham ha ya ka e ka baca ya ka e ka palong ya ima pat kum juru ya ka chem hi jo ka ye ka sem de kum le shibon mare de phim mo mare tak boleh kum le je phi te gan kan bi ni me jo phi te mo mare ai ching phi changa thang gặp tôi các bạn chalur chapare xem chừng tụ bom kham yo snow mare pthi to bom phi long kum no chui yang vịt thịt được kum con so ông lăn chui yang kham kas hadir data bakas lem fin sapang ki ti ki jat bisa sutu kan no e thrai cái băng thay hay cả bán lại tôi cái băng đây tôi làm một tiếp rồi thứ anh đây nó không sắp tôi chửi chửi mare pthi phim sutu ra ka jing pang ka ti pang ka jat phim sutu ra ka khamat ro không thứ kemarin ini silang cả tụi mấy hiu tăng klon tiêm dan sự sudah tu sana rồi là nó có bắp cái tí con tí anh này tăng ngậm lo sự la no cái ngapat kum to tôi sự mare pthi to bom phi klem rum klem ông klem nó là quýt ha improve sự là klem đó cái chuyện sâu xị nó nhiều để anh kalau keteng ya los ni te kong ha ka pan kong gi pan pau ji song mo yu ble yu pala pan poi ngi ka ne ga yeng sem gi chong phi te gi dap da ji so comment ha ka ba gi la yo ban ya kran bat phi gi la yo ban ya kran bat ima bolu mala kat ka ba ila san dei ban gi la yo ro kham tam ya ka jing shai nei khon chong phi te ngi pan pau ji so mo yu ble yu pala pan poi ngi ka ne ga yeng sem gi chong phi ki baca ki barok ki balong phim dei ban don ko dong dong jing sko ha ki jing long priu ka don ki jing bakla ka don ki jing tunda bat ka don hiru kata ki jing long ka ba ngim la ban bit ki la ban biang la ka long ka tin ki thle ka kam ka jam ka yat ka yak la ni ko dong dong ban ta cho ki jing em hari ngin ha ban ya bisa khamat ngin ha bisa dia yo bele ngin shu ngai ba ka ki barok ka jing ja kanum ja klem ki jing tep ko chong ba ra jrong ngi tep phi ko ga jing ka sem Filamat shibun kicubut kicum perkat ke balik se hadu kini kisi film la shibun klad are umle don lem dorkan unsur pai unsur pot ya ka yeng kesem bagai jingwan ke jongi ha kini ka yeng kesem don bangi karpon bat pi kam dei ka bangi wan ice pa yuan ai pau ya pi hade ka dei ka bangi wan mat sengap ki kita ki jing e ki jong pi yo le se le bagi ni ki jingwan ring video ke jongi yo don lem ki parakasi ki jongi ki pai sen dei ya pi le se ki la don pej wan jungo ka banyak so khamha ya ta ka khana ka baca ya ima balle se ki la bana mo kilawan po jing doi la de kilawan on ai min sim lam ye phi kum ka yeng kasem maru kum de shibun ye phi gi te gi tham lik phai do te umle na kar khu ye phi kum ka yeng kasem ba kom mo
Piru untuk koplesi pun lawan boy hakan ka yang kesen jongi ngim tuan ai ban ai pi dai tangga jing sa jing kan mau ba u play unri usumare pi ha pilan tiye ji jong pi ha pin poi su poi san ha ki jaka ba pisong sa pi ba ta koplesi pun ke je piru ngim tuan ai ban ai pi shim tang ki dei shim ta koplesi pun ya pi te ke baro ka wangi ai kam de ke jing ai ke jongi ke de ke jing ai ke jongi pach ba ke de ke jing kar khu ke jong blei kar khu fi ba ta ho le ta sai klan ba ke nang nai ya kan ai ka pi de yo jong pi kan nang ya chaprang ai ta ha kan yang poi ha ki we ki jaka ta ya siro ma ta koplesi pun ni pi ma jam hano don ba ke nyu blei ai ke jing sup ya pi ke yang ke sem ma